Yoroi try thì các bạn con em sung ngồi try bộ try penio cái này kalat bằng nhiều bạn ai chỉ các tiền người trong Balei các nói ngidap để chinh ngidap để chinh sung ngồi try bộ try penio anh nghe nó có bạn ai chỉ các tiền người trong try thì ngidap để chinh sung comment du Balei ru ba jelam nghe nó có thì cái này có rom tang adon bạn ai chỉ các tiền người trong Balei các balong cái jingbam các bạn kenja Mynsiem cái tiền người trong try các bạn nhiều bạn ai chỉ cái này có các long wat bu teng hay ki jing duai wat bu teng wat pulih kita ngajong Balei wat le sting wat le kai haba shakri utrai kane dika khubor ka bang ko ban ICP kum ki khun ngajong Balei tingi don na preng jong pi ki bala shakri utrai ki bala slam ha don preng jong pi ki barang sedang ki ba siam utrai ki jing em jong pi ba pi priang utrai shimet ka jing em ngajong pi tinga don ka kitin ngajong Balei ka ba kren ye pi kane ko por ka ba kren ru yanga ba ngin om de ban le kai ki jing duai ngin om de ban le kai bat pulih kitin ngajong Balei bat ban duai ru ban yai pen tiep iki jin kam jing show Balei namar Balei haba kum ki khun ngajong trai la dai ngi le kai la dai ngi le sting ki jing duai la dai ngi le kai ki jing duai ka pen long ngi ka don jing ma ka ba khadu haba ngi pai na ka kitin ngajong Balei shibon ki nuksan ka kitin ngajong trai ba ki breu haba ki le kai kim poi jaka kim poi thong ting le bnya pai kindian na kitin ngajong Balei ka nuksa ka to ka ne ko ba ar like ki nuksan ka kitin ngajong Balei Jepang bangin om lek kai ke jing duai ngin om lek kai ka ban pulih tin jong Balei mar Balei ke e ka dau ngan bu ke ne jing kli ke e ka dau la da ngi lek kai ke jing duai la da la ne la ngi king sting le sting ke jing duai ban pulih tin jong trai ke e ka dau ka ba sa wan ha ke jing mji ka ne ka dau ka ban sa ji ke jing em jongi ti Balei ka jubab ka bang ai lengkot hang ni ka long ba la da ngi lek kai balarangi le sting gi jing duai ban pulih tin ga jong Balei ki jing thmu ga jong Balei ki ba don ha ga jing em jongi kin sakut no ki jing thmu ga jong Balei kin om poi thong la no ga jing em jongi namar Balei u Balei ha ba ula thau yo breu le ne ka breu shaka ni ga khndo u pha la ki jong ki jing ai u ai la ki jong ki jing ai we la bandon ka tu ga jing ai we la bandon ka tu ga jing ai we lo ban don halaki jong ki jing ai u Balei u ai Henry la da ngi ngim nang la da ngi ngim yai ne ban i u Balei ban chakri u Balei kita ki ek ba u Balei u la ai ngi kin om lar kam la ne kin om poi thong ka we ru mar Balei la da ngi ngim yai ne ban chakri u trai u Balei don ke jing syam sobha ke jing em ga jongi nai pen kalan ha bangi chakri u trai nai pen kalan ha bangi i ha bangi chakri u trai ngi ken mau ha bangi pe nuksa mongan chu ai gi nuksa khendian ka ting jong trai ka baning kong ki khun Israel ikan mau ki khun Israel south spa lai pusnem ki don hai Egypt ki long mrau tu Balei u khot yo Moses ban pelaj no ki khun Israel na Egypt ban le chakanan ting yu i haba ki khun Israel haba ki lalaj mrau nari Egypt bar haba ki le chakri kanan kapor baki poi chari khlau u Balei jing sha ulo don ga jing thmu ki khun Israel ba un ai por ki kumba khat sngi kumba artayo tam bakin mi na ri Egypt ban poi shakanan Henry habaki lami na Egypt bat kila poi shari khlau ki khnyom yo Balei ki khnyom yo Balei klenti ka baki yat ki le tam sneng ki le bom ko ngu yo Balei haba u Balei ong ba eat yo Balei shakri yo Balei ko ngu yo Moses ko ngu yo Aaron ko ngu ki nong yalam Henry makipat ki tam sneng ki le bom ko ngu u Balei u don jing thmu ki Israel tang kumba khat wei sngi khat ar sngi khat lai sngi na Egypt shakanan ban yai lenti Henry namar ga jing tam sneng ga jong ki tam sneng yo Balei ki khnyom yo Balei ki le bom ko ngu yo Balei u Balei u le komno ha du sau phau snem u pen kalany ki khun Israel ban yai hari khlau u Balei u don udap ga jing bitar u Balei u bitar ki khun Israel Balei namar ki khnyom yo Balei hajing sha ula bu jing mut ba tang shipang kom ba artayo tam u Balei u don jing thmu bat pan poi kanan ki khun Israel Henry mar ka jing khnyom jongki ga jing le sting ga jongki ga ji bom ko ngu jongki ka tin ga jong Balei u Balei u panya yaki sau dong i gari khlau ha du sau posnem ha du bagin da yap khoj bar ari khlau ba poi thong ba poi jaka di tang u Caleb ba du Joshua pet kum ki khun ga jong Balei la dai phi le kai phi khnyom yo Balei phi le bom ko ngu phi le sting ki jing duai phi le sting ban pulih ke tin ga jong Balei
Balei un sapen kalanya ke jing yai lenti ke bekan jam Mynsiem jong pi. Haji sisai pila sana du meno ke jinglong Mynsiem. Haji sisai pila long rang ba na du meno ke jinglong Mynsiem. Haji sisai pila long kinong yalam na du meno. Pila long sisai kinong yalam henry pila long penban ke bahasa yalam. Kitu ki bahaswa, kitu ki bahadin ye pi ki long ki bahaswa. Mai pi pat ki bahaswa ila long bahadin mar balei namar ka jing le sting jong pi ke jing doai le sting jong pi ke jing pule bible ke jing le sting jong pi ban i yo trai ban chakri yo trai ka pen long yo balei ba un pen kalanya ke jinglong Mynsiem jong pi. Om dei bo balei pen kalanya henry namar ka jing bom ko ngu jong pi ka jinglong Mynsiem jong pi ka long bom sei so shu. Namar kata kum ki kun ngejong balei ha sisin bangila chakri yo trai nai le knyom nai le bom ko ngu yo balei ko ngu ik tien ngejong balei ko ngu ik chakri ngejong trai khnam ga jinglong Mynsiem ji kan poi kloi kloi ka thong ik e ka ba balei la thmu ga jing jongi kumbang long i phimne u balei ha bo la pha yangi kan ka khndo siam la pha thli u pha rangkat halai ki jong ki jing thmu ka ba balei ula bu ka jing jongi le sengim patip menta henry la dangi yai ne ban i yo balei yai ne ban chakri balei Balei un sapan pau ya laga jong ka buram ha ka jing em ga jongi amar kata kum ki khun ga jong trai ga don kamingi bangin chu ko ngu ik tin ga jong balei nge ik tin ga jong balei ko ngu ki nong yalam wat jutam sneng wat jule bam ko ngu sunge ik tin ga jong trai ko ngu ko bau kwale ber Joshua kim khnyum ma do bakimi na Egypt hadu baki poi kanan kim khnyum ka weiru tang si senro hadu baki da poi top seri kanan Balei wat la open kalanya ki henry ki poi jaka. Lekin ki wei pagi kun Israel ko ban riulak tang kirang ba. Naba baro ki yablut syari klauno balei gajing knyum ngajongki, gaji bam ngej gajongki. Tadi pe jadu kanuksa ka baar. Kanuksa ka baar ka bang yoban IHP ujona. Bila pulai nak kitab ka jong ujona kalau nong ka ba nengkong ter nak kitab jong ujona. Balei uong ujona ban lej yalap shani nebe. Hari ujona balei ko ngu ikaktin ngajong balei ulej penban chatarsis ulej chatarsis ulej bam ko ngu yo balei namut ba balei yo i namut ba balei tiap bana ai balei soduk nong lada ko ngu henry ke jingle ke jong ujona ka penlong penban ne ke jing im ke jong u ba undon hapdeng ke jong jing jing jenjar pikan mo ba udon ha ling ka tu ka ling kamla ban ya chu lang bai ka duriau mar balei kal awan kal air ka bajur ka awan ke eriong ka durio ka phalo mar balei udon ujona ba ubri ubom ko ngu ujona ko ngu ik tin nga jong balei ko ngu ik jing khot ga jong balei balei khot ujona ban le chani ni be ban yalap henry ma upat ule bom ko ngu upet ban ka kti ga jong balei na khmat jong balei hadu ba ka penlong ki riuling ki ba shongling ka penjanjar lang ki Haji Shah ujona la do ko ngu ikitin jong balei kinong ni nebe kila im na do meno. Rin mar ka jing bom ko ngu ga jong u ga jing pen slam ga jong u ka pen lo gini nebe ba ka pen slam ita ka jing ban yo ga jing pen im. Namar kata kam ki khun ga jong balei nga ong ep ba ngim dei ban king sting. Ngim dei ban yele bom ko ngu yo balei. U balei ula khot yangi ula khot ep ban shakri yo balei ban i yo balei. Ban yai duai ban yai pulik tin nga jong balei ban yai ne ban i jo balei rela pilek kai kan wan ka por ka ba balei un walam ki jing ki jenjar ujona ha ba pet nangmut ba usuk inde ha ba poi ha kaling ka wan ke eriong ka wan ki jing ki ba keren ki jing ki ba keren ki jenjar la da pi pet na ki ka jong balei kan mau ba balei un siam sobha lano ru balei un ai pen ban de ki jing un ai pen ban de ki jing jenjar ka ba long pen ban ka jing shifting ka jing ma khamat ga jong balei amar kata kam ki kun ga jong trai ngim de ban le sting ngim de ban le ken sting new sting ki ka ba balei ula don ching thmu ga jing jongi ngim de ban le sting ki jing doi ngim de ban le sting aba pulei ki tin jong balei ha ba balei aba ngi la don ga jing mut ban i yo trai yai ne be pulei be ki tin jong balei man step man mit chaban tia man step chaban king de ban pulei sho ki tin jong balei ikan mau jisu hikai ngi ba wat chwa ka hima ga jong balei pa de ki e baro en sa ai lang tam happy Tamar kata kum ki kun nga jong trai ngi de man kan ma bo trai u de ba nang kong ki jim nga jongi in bu nang kong trai ki jim jing ya ki jing duai ban pule ki tin nga jong trai kum ki kun nga jong balei khnam ga jing thmu ga jong balei ka ba balei la thmu ga jing jongi kan poi shi ka thong
Barkan uksa ka balai ngi yo iyo Samson. U Samson udah unasar jong Balei bala jet nadu ka kepo jong kimi. U Balei ula jet yo Samson manlong kum ucakri jong trai. Rengi kan mau hakapor ba udon si Filistia. U Samson udon ka jinya dei bat kani ke Delila. U ya lek kai ba ka Delila. Ka Delila ka yang ha ka dor jong ka pop. Ni kwa ban ong i pikum ki kun nga jong trai u Balei ula khot yangi bangin eat yo Balei ban chakri u Balei ban itang yo Balei hile dangi don ga jing eat ka ba pher ka ba lach na u Balei ka don ga jing ma u Balei u don jing thu i Samson ba u peniang khnang u Samson ba un long u breu jong Balei ba un job shibun ki Mynsiem bu la ban un long kum uta u breu u ba u Balei ula don ga jing thu hade ga jing le go Samson namar Balei udon ga jing eat ya kani ga Delila ka bayang ka dul jong ka pop u ya le kai bat ka pop lai sau sin ya le kai bat ka pop hadu ba ula syak khlau ki khmat jong u kalong ka ba ma ngi kum ki kun jong trai ha bangi la syakri yo Balei ha bangi la eat yo Balei ha bangi la don ga jing mut ban syakri yo trai la ngi le kai yo ngi syak khlau ki khmat jong ni syak khlau ki khmat ke ba kan ja Mynsiem ngim poi shu ta ka thong ka ba u Balei ula don jing thumo ga jing jong ni kadang kami begin syok kong yo Balei eat yo Balei syakri yo trai wat nom lek kai yo ba chisin ka sngi khmat ba kan ja Mynsiem jungin syak khlau no ki breu kan syak arki ki breu kan syak krki ben ki syak kren ben ngi tadangi lek kai le sting ha ka jing duai ki jing pulek tin jong trai ki breu kan ong are man shwa kapor ban kong ikumba ki long ki ba shir hem ha ri man tapat ki la long markat ju ki long marengkat namar Balei ke jing le sting ke jing duai ke jing le bom ko ngu ke jing le sting jung ki ek e bar ban chakri utrai namar kata kum gi kun nga jong Balei ngim dei ban le sting ngim dei ban new sting ngim dei ban le bom ko ngu ndei ngi shu ko ngu be yo Balei eat yo Balei chakri utrai ngim dei ban le kai khna ma ka jing thumu ko jong Balei ka Balei ula thumu ka jing jung kan yat be kan yat renti dekene ke dikaktin nga jong Balei ka banga ICP kan ko por wat nom lek kai ke jing duai lane king sting ka ba duai ha ba ka pulek tin nga jong Balei khnang ba ta ka jing thumu ka jong Balei kan sei so ka jing im jungi amen tikene ke dikaktin nga jong trai ka banga yo ban ai chi pengi phila yo shibun ki jing kar khu kan ke jing mot na tin nga jong Balei nai pen kalan yo ba da ki snem ku Balei yo pan penyat hari klau poi shu shaka thong namar kata kum ki kun ngo jong Balei kadon kami ngi kum ki kun jong Balei kadon kami pi yai pulek tin jong Balei yai duai let's say don apreng jong pi ke ba let's say ka ba pisdang hakapor ba pisdang ba chakri Balei pi pule ba bil shibun pi duai ru lagi kanta ri mentapan pila le sting ke jing duai pila le sting ban pulek tin jong Balei tin ko ban ai Mynsiem pi nai le sting kom ta pulek tin jong trai duai shibun khnang ba u Balei udon ke jing syam so bha ke jing im ke jangi dia kata kum ki kun ngejong trai eat ban pulek tin ngejong trai eat ban duai eat yai ne ban chakri u Balei ba u Balei undon gajing syam so bha gajing im jungi ba kata gajing plan jong Balei kan sei so gajing im jungi ini dikatin ngejong Balei ka bangun IHP kan ko por bam ta u Balei ker khui pi kan ko por bam ta te ngin sai kan du biang ka wi pat ka por bangi yo ban IHP na ka wi ka por ka wi pat ka por dikatin ngejong Balei te ku Balei shiban kan dikatin ngejong trai yai pulek tin jong trai yai duai khana ma gajing thumu ko jong Balei kan sei so hage jing em ga jongi kublai shibona